Kapor laiduna AA no paisngi ka khat artarik unailar hajar apusan kawai ka kaliba penya da ka Shillong Municipal Board lingba katnat Urban Affairs ka Sorkar Jilla lani ka kalisau Sorkar meluju khot pajba ha Shillong kala kemding pat mi tedam katba kadang wan nakitain polo. Na kaling khot video ka bala yo pediang da Shillong mel la yo I ba ka teka kali kala mi tedam bat ki breu ha surok ha persha ambush sha IGP point kila kenre amardor na ka teka jaka na ka jingting yo ka bathai. Kibaya keren berubahnya ya ketika kali kia tu bau ong ba kadai ke bala rim bat ke bam jupin biang ya ka da katenat bat la shupin kamai jubor ya ka. Ketai ke jing kamding bat mi tedam ketika kali maksimo ka pasau kala panra ya ke jing heng kali basipor ha ketai ke jaka bat kam hadien la tano ya ka. Kini kijat kali kidan registration number ML Not Iway bat kikit nonglet nongwan keleng kanong ba Shillong ha kador ka bakam duna banya ki local taxi henrai buon na kini kijat kali kumju ki bus na ka jingbam penbiang ki kelalong ki bam dati kinasyu banyat banyeng. Kini ki kali kila zangmi ha Shillong na du kisnem hajar khat terter hadien ki bus bat buon na ki kimlong syu ki babet babiang. Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayen la icon diat bat akabatau bha. Kam kata ikadur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy bakongsan. Kakot kakia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya